Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong arena nyota kabade kekertong jong ka BJP Shela constituency kabahap ha East Khasi Hills district kalapan pau ba ka jingjiet ka jongkai ka seng BJP banyak kon ya kani ka election house nem arajar arpulai kade namar ba ka UE ba ki patba kila sedang ban iet ya kani ka seng nadu ba ka sarkar NDA hapo ka jingelam Narendra Modi kala ai khau e shi ki patba ha kapor khangdam kari India ha kapor bawan ka klam covid khat khandai ha ka juk kapor kalapan pau ka jingjiet ya ka seng BJP namar ka dan kam ya ki kam penroi namar ka dei ka seng ka babat ya ka bor sanchar ha Delhi ya kini ki kentien kalapan pau haba kawan pet ya ka plem ahor ha bijo cinema ka balalong menta ka sngi ka khat sau tarik risau arajar arpuar Ikong ni thule mengi mentah filon pa ina ka film kalong kumno kanat ka film de kala de ka we ni film ka bai tanat bah kat kum ka jub ba menta bangi ki kon samla ki ngop ha ki dagi drugs ha ki jingdi ba khla jan mo tham tam ni basa asot ikbe ki pa ba bet ba biani ki kun ki ai ka taka jing lai duit ki ado ba ka jing em tu ki ka jab bat ya ka ei ka ba yo i yang tu ka ta bahaya kalong yen ka badok ya itu ikan thai mo ya address pura iba ngadon ke jingjai i ka basmusi bah te kungar ngadon di kun sindang on ya lamlang di kun kena makin ini nuksa ka baha bandan ka bagi pa ladang ibet ni biang ladang idok ni sobru ni de don kam ka ban kheng ya ka akor ka burong ni sedang na yen bat kum jo rong ka tulam ya ki pat ba ke so baha ban yon pen ya so sarong baha ba kum i ba hila iba de do islam jongi mo ba ilala shisha ban pura ya kan ka story na menta kan ka generation ba thamai menta ka balalong no kumbengi bela jersey ka jersey ka ahor ka tie ka ba la jelle shisha ha kan ki than so ni ha kinong kendong jongi ru te kan ka de jing sneng bat ka jing krau ka ban bangat kentu ki pat ba kin so ba ban yon pe ya kan ka film ba kalong ka film ka internet shisha ya ka story jong ka kalong ka bala kham phen na ki film te ngakit ba ki yang menta ka sau direct ya kani ka film ba kan long ka ba job bat kan way om tang ni jela jongi shabar jong jela ro kan ya ba ban nga kit ba kit yang ya ka team jongi ba ya long yeng long sem jongi ba ro ba kinya don mentalang ba yeng ba sem ki bi ki pa kini pe ini ka film kam tam le nga kan tu ju ba nga kan tu kham bun ya ki basa ang ni asor ba kinuan kiman pe bhai kani ka film kalong kum ka jing sneng ka jing krau ban ya lam lang ki kun kan tension rang mat peni ya ka juk ba menta hang ni hapo jela jumi ka ja pi wan ai kong film nga dei nang thina po sobat nga dei i aspirant candidate jong ka BJP nga dei kong erina nyota kawan ru nga dei ka jing itu pralog ba ka jing priang burom jong iru yang kum kata ka wei ka long kemi mai tidak pun yang ada minister yang ngasya bakat sedang kan ka film bat kan long kata ka jing kit bok kit yang nakti jom i kong ni na mo sibo na klemai ngai tak sitingka na ma sitingka nila ban long ka bok ka bakrau tam na ma sitingka ka long ka bok inusip ka ba ai kong ni na i ba hila kana sitingka ila ban kala sis pakro pi menta pi ong ekun election pi bun kam re pi on pet mon kiu cholong ngabun kam tam bang apply ke bang na ma balai ba kadai na menta ka jela jongi ba kadai hi na menta ki kun samla jongi na kersyam tingge ya kan ka film ba na snow day ru ayalam ni ki kun ru la jong ayalam kana ni ki kun la jong la samla ba kam tam ba ai i kun kan ka jingjia ka jingman mo ka kme de kwa em ki kun ba kin ne ya ka ka ko buram ba kin kep ba kin ya ka kme ba ka sendan ni kum jo dan kata ka jing snow bulan men siap ban kenang ni kam no ha ngabun kam ba mere ngam siap ban kenang special ya iba ila ban kit bok yang ni ka pi dia pi omar mene pi om pi dei kertong mo belai pi kan dei sin mokong pi kun election ba kadai hi kasen malingkang ban nganget ru bakan long hi ka bajok namar isdang na trap na ransan than riwar bat na ransan ini ipa tingin ya le hi ban wanra e ka tingkalayo tup silang som silang belai berpijit ni BJP anga ji ka BJP namar ngai hi tang kani ka seng hi ka bang ya ong mo ya kran situation ang bendong la ni sasor ki ong bam ja pat ba so tu ne me ta tin bam ja pat ba ka jing bam ja jo pat ba menta selum sa na du ka lockdown ni yo tu khau yo ai mo san kilo te tau tu dai jing ku ba krau ba yang i ki ba do namar ot ki ba ru sparo sisin ba iration ya be thong yo khau te khau dai ba don kam ba ka jing jing ladang i don khau kamot haying jongi kadap ka biang ni bam jom lu biang te khniat nomor ba pi kun chitei te shane she jaga sa ekasi ba ka BJP biang
sejak kasih ru kadon hingga jipiang nama kan ni kesorkan kalau lebah ông bang ni sa ching dan ho yang kia ka dega ba ni sa khlia jan mo nrei nga ban rap pa de ba ni de kita giru pa ngami na man ta giru pa ka jing dan jong kan ai man si mi ki na ma bale kan ni sarkar kala le ba shisha apa yi ki nong kandong ma le jala di rong sa station nong kandong ka i ki jing yo development ni ba kham yo ba ka central je na ta kada kham tam ye ki long kmi shati ki ba ki kun rei mo ini ki skim ba per ki to ki SHG nang ta pada gidon gijing hikai kami kilong kami belak ped pa dak li nai kindu ari pilai le yu yang nilai di kwa ye ani su ta nak ba tengok kum do ka i kata ka jingla ju pi ban yang le jom kicha gidon ni dai self help group iba pen mi dak sentra len bai ta ye mta ni la ban dan la ka jom ka kerdan ngong de kata masu ta nak ba na i ka yo kan ni ka skim te ki om em ni sno ba ai modi ita hi pas tanat yang long ka long encouragement kan ni ka skim do nama bale kham tam ya ko bang mundiru ngale rumiem ibrio kindon kata ka lenti ban wan kit ban ba ya ko mo nai tik tik ka poi ko ni happy wat connection mati pat ka poi ko hai pat ka ba kham itanat se school badok mo SSA ini school ro ya rap chisaya gitu ki ba play bang la bali school support nong kendong de itu jingdan ini school na benta kani kalong yen ki badok la ai free ki copy la ai free hat na nong sedang bang ngai itenan nang ta ngasa jiet ni ka party na makani ka party ngi iba kawan na badok ya badok ta Mentah PB kun batu MLA ba job sistem samuai mo kun jong Dr. Don rai pilap ne kun ka kun jong Dr. Don la job kun mentau job sistem ka jing persiang de badon nama nginum keren ya ki ba la dep ba dik bale pan nganum pe ye ki wai ba ngam de kan nong kan thok ni ne keren ya kan nong rem banga ngayem kai kita kan nong rem ban yen kan yen ku kata ka long tumi ka ba ki na than chinong la jong nama nga na sa hapo kumbaong kata ka film ahar ka jesi ma nama ngar nga sa anthi ka thi ka chinong ka ba sa manga ka de ka chinong ka ba pinlet poliur pinlap da ka ti pinlet portalang pinyo kumpung pinlet ha bara sa samai pinyo ma di jing e Tengah ngade ke bahasa hapo kata ka tway tengah ngade scam bagi pat ba nang thiru kidon kam ya ke jingkala kidon kam nak sort ka mi namar ko mayo I ma phi ne mangaro ka jo ka jingdon kam jungi ke debe chat po delhi amna po sekretariat tangi tahi jing persyai ban ya kira Kepala sibun kong ya ke por jong pi kitbok pinasan nak lain kublai ya biru